Phai lei uta sa shem se u promise ba un ai bam ïa phai. Ta me mut ban ong ba baroh arngut ki ïa i bha i Maya. La ïa phi de. Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. U Education Secretary jong ka seng u samla Copperfield Khardewsaw u la ong ba ki paidbah ka West Khasi Hills District ki la ap khmih lynti la slem bha ban plie noh ïa kane ka shlem pule kaban ai jinghikai sha ki samla pule. Hynrei kaba sngewsih ka long ba haduh mynta kane ka shlem pule kam pat sdang satia ïa ka samoi pule bad kane ka la wanrah ka jingeh bad ka jingkhuslai ym tang ïa ki samla pule hynrei wat ïa ki kmie ki kpa kiba thrang ban phah ïa la ki khun ha kane ka shlem pule. Ha kaba ïadei bad kane ka Deputy Commissioner ka la pynthikna ba kan sa tuklar noh kham kloi ïa kane ka kam bad kan sa pan jingpynshai ruh na ka tnat pule puthi halor ki kyndrum kynram kiba ïadei bad ki trai jaka. Ka Khasi Student Union, West Khasi Hills District Unit, lyngba ka Education Cell jong ka district, mynne ka sngi ka 5 tarik, bnai Lber, ka la leit ban ïakynduh ïa ka Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills District halor ka bynta jong ka jingpynslem ban plie noh ïa ka Nongstoiñ Polytechnic, kawei na ki skul kiba kongsan tam jong ka district, na ka bynta ki khynnah pule kiba la thrang ïa kane ka skul ba kin ïoh ban ïoh pule noh ha kane ka skul ba kaba long uwei na u thied jong ka pule puthi hapoh ka district. Bad ngi la ïoh ban ïakynduh ïa ka DC jong ka West Khasi Hills ban ïakler ïakren halor kane ka bynta ban plie noh ïa kane ka skul khnang ba ki khynnah pule kin ïoh ban pule noh bad ban ïoh ban pynïaid noh shakhmat ïa ka jingpule jong ki khynnah kiba la thrang naduh mynshuwa. Bad hadien ba ngi la ïakynduh ïa ka Deputy Commissioner jong ka district ka jong ngi, ka la kular ban tuklar ïa kane ka bynta ban pynïaid noh shakhmat bad ban ym pat slem shuh na ka bynta ka jingplie ïa kane ka skul bad ruh ïa ki kyndrum kynram kiba don lang ha katei ka skul. Namar ka jingbym ïashai jong ki trai jaka bad ka Department of Education halor ka jingthungkam ïa ki land donors jong katei ka jaka. Te na ka liang jong ka DC jong ka district ruh ka la kular ban tuklar kane ka bynta bad ban pan ïa ka jingpynshai halor kane ka bynta na ka bynta ba kan ym sahteng ka jingplie bad ka jingpynïaid shakhmat ïa kane ka skul ba ka jong ngi hapoh kane ka district. Te na ka liang jong ngi kum ki dkhot jong ka seng ngi sngewnguh ïa ka DC kaba la shim khia ïa kane ka kam na ka bynta ban pynïaid beit pynïaid ryntih bad ruh ban tuklar kham kloi na ka bynta ban ïoh ban plie noh kane ka skul khnang ba kan long ka jingïohnong ïa ka dong ka thaiñ, ïa ki kmie ki kpa bad khamtam eh ïa ki khynnah skul kiba la thrang ban pule ha kane ka skul. Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, For once, I'm ready before her. चलें? Gorgeous. Let's go. Coming. How much you honk, yeah? Come on, come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style, bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ। इतना बिगाड़ा जो है। Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है। Let's go guys, party time.